Mynta ngin ïa peit ïa ki program jingïalehkai kiba yn sa ïalehkai shibit janmiet bad kumjuh ha ka por shiteng synñia. Ka jingïalehkai National Super League, ka Al Fateh pyrshah ïa ka Al Ettifaq ha ka por 9:15 PM. Ka Al Kholood kan khum pyrshah ïa ka Al Taawoun ha ka por 9:40 PM. Ka Al Ahli pyrshah ïa ka Abha ha ka por 11 shiteng PM. Ka Al Khaleej pyrshah ïa ka Al Shabab ha ka por 11 shiteng PM. Ki jingïalehkai na Ligue 1, ka Lens kan khum pyrshah ïa ka Auxerre ha ka por 8:45 PM. Ka Troyes kan khum pyrshah ïa ka Paris FC ha ka por 12:15 AM. Ka Le Mans kan pyrshah ïa ka Brest ha ka por 12:15 AM. Ka Nice pyrshah ïa ka Lorient ha ka por 12:15 AM. Ka Toulouse pyrshah ïa ka Lens ha ka por 12:15 AM. Katba ki jingïalehkai na La Liga, ka Athletic kan khum pyrshah ïa ka Sevilla ha ka por 8 shiteng PM. Ka Valencia kan khum pyrshah ïa ka Celta ha ka por 11 baje PM. Ka Espanyol pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka por 1 baje AM shiteng synñia. Katba ki jingïalehkai na Serie A, ka Udinese kan khum pyrshah ïa ka Como ha ka por 10 baje PM. Ka Inter pyrshah ïa ka Monza ha ka por 10 baje PM. Ka Parma pyrshah ïa ka Cagliari ha ka por 12:15 AM. Ka Genoa pyrshah ïa ka Napoli ha ka por 12:15 AM. Katba ki jingïalehkai na Premier League, ka Ipswich Town pyrshah ïa ka Sunderland ha ka por 7 shiteng PM. Ka Everton pyrshah ïa ka Crystal Palace ha ka por 7:30 PM. Ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Leeds ha ka por 7:30 PM. Ka Brentford pyrshah ïa ka Tottenham ha ka por 10 baje PM. Katba ka jingïalehkai DFL Super Cup Final, ka pdeng ka Dortmund pyrshah ïa ka Bayern Munich ha ka por 12 baje AM shiteng synñia.